Beli pi barong i pedang sengu bahai pi sya kani ketup ke bawah jungi mentah ke janmit. Hasyam nyasdang ini pek cuaya kimat ki berkongsan. Penbenar ke election commission ya ka tarik bantap vote caking dorbar tawaan ke jala Karnataka. Bad ya ke election haso yang constituency jong ka Meghalaya. Kajing tap vote kan long ha ka shpau tarik benai jemang. Lejmo ki dekat jong ka high power committee ya ke jingtai balashna na kebenta ki dorbar tawaan bertemai jong ka jala hamau diang-diang. Kenok ka AICC Media Coordinator ka Bobita Sharma ya Menteri Rangba ka Jelau Konrad K. Sangma ya ka jingya terilang ka bajan bat ka seng BJP. Bat berngam ke HYC ban mi yaki syaki surok lada ka sarkar jela kamla ban AA halor ka roster system. Ki khabar ki babnya. Kajing tap vote na kebenta ke election syaking dorbar tawaan ke jela Karnataka. Kanlong ha ka shpau trek benai jemang, bat kanlong tang ha kwe kebenta, bat kajing nyau ya ki vote kanlong ha ka khatlai trek jemang. Kasamoy tarikam jong ki arspa arpsangut ki dekhot ki yang dorbar tawaan ke jela Karnataka. Kan kutno ha ka arpsau trek benai jemang. Haba ajing kren syaking nong tok kubor ha New Delhi, u Chief Election Commissioner u Rajiv Kumar. Ulo ong ba ka commission kelashim ya karai ban penlong ya ki election ka bakut ka basubah ha Karnataka bat kijing penbit penbiang barok kila agenda ka commission menta ka sngi kala penbenaru ya ki tarik ban penlong ya ki election haso yong assembly constituency jong ka jela Meghalaya kajing tap vote kan long ha ka shpautrik benai jemang arjar arkulai bat kajing nyau ya ki vote kan long ha ka khatlai trik benai jemang menta usnem. Assembly elections for 2023 would be like this. The Gazette notification would be issued on 13th of April. Last date of making nominations would be 20th of April. Date of scrutiny would be 21st April 2023. After that, the withdrawal of the candidature can be up to 24th of April. The polling will take place on 10th of 5 in single phase, and day of counting would be 13th of May. Ki dekhot bedang susah je thamai jong ka high power committee. Menta ka sngi kilale jurep ya ka jaka bela pentrei ya ka yang dorbar thawaan bethamai ka jela Meghalaya, hamau diang-diang New Shillong Township. Nalor Menteri Rangba o Konrad K. Sangma bat ulampang ki yang dorbar u Thomas A. Sangma. Kiwi pat ki dekhot ke HPC ki belai don lang ha kene ka jingle jurep. Ki kentup yu MLA ka UDP uba Lakman Rumboy, MLA ka PDF uba Bantidor Lingdo, bat u Chief Secretary uba DP Walang. Haba ajing keren Menteri Rangba lo ong ba ki nong tre ki dang bunkam ban pinkhut ya ki lingkot lingkai, ki balatua, kenang ba enla ban sedang biang ya kini ka jing pentre. Haswai kini ulampang ki yung dorbar tawaan yu la pentip ba ya ki jing penwandur batmai ya ka dum. Empat shimla ajing menjur da ka IIT Roorkee bat ka IIT Guwahati. Ka Media Coordinator jong ka All India Congress Committee, ka Bobita Sharma. Kala keno ba Menteri Rangba o Konrad K. Sangma u ya trelang bat ka seng BJP, hadin ka jingkren jong u halor ka jing sya weng dekhot jong Rahul Gandhi na ka Lok Sabha. Habai kren bat kinong tok kubor menta kasngi. Kala ong ba Menteri Rangba uju ya trelang man kapor na kapor bat ka seng BJP na du basdang. Da ka ba ong ruba ka jing ya kawang kti apa yang kini ki arseng ha kapor election kam doni a. Trial again resumes in the court on February 27th. March 23rd, 2023, trial court convicts Rahul Gandhi and hands down maximum sentence of 2 years. March 24, 2023, Lok Sabha Secretariat disqualifies Rahul Gandhi within 24 hours. Kahnyotrep Youth Council mentakasni kalau ong bakin sami asurok lada ka sarkar jela kamla banwanra ya kilat kilenti ban khot ya keren batki halor ka roster system. Habai keren batki nong tok kubor hadien ka jingelang ka menteri katanat an ikong amprin lingdo. Badu presiden ka HYC uba Robert Jun Karjarin kila ong bakin wad ikilat kilenti ban let sya ka high court hakini kisngi banwan kumbala ai jingmut daw menteri Rangba o Konrad K. Sangma. Laban kedaw ba hakajubab jong menteri Rangba haking dorbar ka jela. Ulo ong ba manu-manu ki badon jingwit halor ka roster system. Kila ban let mi sya ka yang bishar. U presiden ke HYC ulo ong ba ki kwa ban yakren bat kani.
ya kani kamat bat ka sarkar haswa bakin yach kamat ya ki kam gi jongki Iwan hani ban aji mut ba ya mata pen pe chwa so ka nai pen body ku ban shukul tenrei lada kamle de kam ka kumbaong mo ha dala omban sesu ti ka sang ro thom ti kan poi hi sata hi ken ti ngi khmi lenti ba lengba ka intervention jong ka law minister lengba ka intervention jong ki minister bron burum ka jongi ka sarkar kan pet ye kan ni sa sisin haba pet kamon omri tang ban pet tang ka rosta haban pen baru ya ka policy kumlungin sudan sa ya ka policy ka basang posnam ka bom ya hap hai rem bat ngi ka jela Meghalaya kala rakhi ya ka World Tuberculosis Day nin kasngi ha uso tham auditorium da ka jingtmu ban kintiu ya ki program pensapriang jingtip syapang kani ka jingpang bat ban kintiu ya ka jing simenta jong ki pajba banyale persha ya ka jingpang TB ka menteri katanan kot ka khia Dr. Amprin Lingdo iblalong ru ikongsan ha kani ka program ila ai ka jingkershan banyo khon persha ya ka jingpang TB ila peniknaru ban ai khambun por bat kani katanat bat ban let sya keleng ki benta jong ka jela ban khmi ya ki la jing sumar bat ban pendikna ba kani ka jing thmu kan long ka basaiso ya kani ka program la pinkut no da ka jing sam khusnam sya ki nong job ha ka jing dro dur bat ka jing ai buram ya ka jing kershan jong ka tanat thai khubor bat ka shalong press club I am sure that if each of us put in all our sincerest efforts, there is no reason why we should not be able to achieve. The district doctors, so nice to meet you. So happy to see that you come to a stage to collect a reward. That reward is symbolic of the appreciation that not just the government of Meghalaya has of your work, but also the government of India has of your work. We can keep collecting these laurels. La penlong ya ka workshop halor ki phang Child Marriage Prohibition Act arajan riu ill effect of teenage pregnancy for adolescent boys and girls Juvenile Justice Amendment Act arajar arpuway but ka ill effect of school dropout da ka sen kan Thai Welfare Society meet mentudu haki sngi ka balakut no hinin ka sngi ha RC Evening Secondary School meet mentudu but ya kani ka workshop la ajing kershan da ka District Social Welfare Officer West Jantia Hills hakni ka jingalang lawan bani shimenta da ka District Mission Coordinator SSA West Jantia Hills ikong M Lakyang kum ikong san katbaya ka jingalang la panyad da i President ka SKWS mi mentudu ikong baya hunlang pawa haba ajing keren hakni ka jingalang ikong M Lakyang ilayaro ya kani ka senjam jong ka sen kanthai Welfare Society mi mentudu kabla shimkia ban penlong ya kum kini ki program na kabenta ki khna school kabadai ru shibenta jong ka jingkentiu ya ka bha kamet hakim lang ka salang mentapat ngin pet ya ka jilong jaman ka sinbening hasalong ka jingshit kalong arpuway 0.3 degree Celsius bat ka jingkriat kalong khat r 0.khandai degree Celsius ka jingsam kawaw kalong nriu nakshispa kapor menstap bat sau pesan nakshispa hakpor janmit kala benan ka jing hap slap bat ka jingtit uperthat hakikat tu kat ni ki benta Sashi sinpat ni penkenmawi pi baya kani ka khubor ka jongi philar ban page ha ka ju kapor ha ka YouTube channel bat philar ban page ki khubor man la ka singi ha ka Facebook ka Twitter bat ka Instagram jong ka DD News shalom haswa bangin penkut impet biang saisen yakmat ki bokongsan penbena ka election commission ya ka tarik ban vote sha ki yung darbar thawan ka jela Karnataka bat ya ka election na so yung constituency jong ka Meghalaya kajing tap vote kan long ha ka shpautrik ubnai jamang lejmo ki dukhat jong ka high power committee ya kajing tei balashna na ka benta ki darbar thawan batmai jong ka jela hamau diang Kenok ka AICC Media Coordinator ka Babita Sharma ya Menteri Rangba ka Jalau Konrad Kes Sangma ya ka jingnya tray ka bajan bat ka seng BJP bat berengam ke HYC ban mi yaki Syaki Surok lada ka sarkar jela kamla ban le halor ka roster system Ti perlu ketung la poisyak bakut jong kani katuk kubor jengi mentaka janmit hadum la sheman pila syai ka sngi kublei pi baro
डिजिटल बैंकिंग का है जमाना।